Dang tang haki kendiat sengi bakal adon ka jing hiar thma jong ginong senong ka sinong khweng ban penprai ki stir la ne ki hali pentor ka ba jong ikong sekolah thaba kabalong tang na kadau jong ka jing kini jaka la ne ka jing pom yebej uput usam jong ki art lagi sinong kata ka sinong maubri bat ka sinong khweng ka bagi kini pat ye gwe ka jaka pentor ka bari trai dai kong sekolah thaba ibana ka sinong kti na ka te ka juhi ka than ha kene ka step ka mentaru hadin bagine gitrai jaka kila krek biang bantrai henin kasi ha kate ka lengkha penthor ka ba jongki na ka banta ban pensyong bahaya ko hadin ka jing thung ka ba kita ki briu na ka sinong khweng ki bakan thup hadu lai phongut tam ne duna kumbala shu antat henne ka step kilwan ban hiar biang sha kate penthor ka ba ban penpra biang dang step prangap ya ki stir lane ki hali ki bala dep ban kenton khendo henin kasngi ki trai jaka hadin bakila yo khobor halor kate ka jingwan hiar thma biang jongki breu ka sinong khweng ye ki jaka trai jongki kila hiar wod sya kate penthor ka ba jongki bat labru ba kite ki breu sinong ka sinong khweng kidang penpra ye ki hali penthor ka ba jongki chia pa chung khắp rip của mình lông chi dùng ngào bờ rung bờ mị bờ lai wan hà lang bê tết tết đó Tirdeni sino? ya Tirdeni sino? tết tụm nó tết chia pa chung khắp rip mà bờ rung yang mị wan ngay dùng mà bám đi ngà rung dùng là chong kita lihat itu dari segala jom lihat balik anu kita yuk mulai kita begini kerja terus mau tetap mungkin kian dikit dah pentas soal archnong gawi jakat kian bisa ini kita begini kon caya penbit archnong terus kita lengkap kita harus untuk mesti try dah ladati pendek presnong kampat ekran de presnong mentah kem bentang ye ki try sekade Am koi yang kone usai mai berkini yang hakano yang hakano berkom yang ban ban pendek ni la jong rung la kita bade ban de bakte kemudian dia kata kai tangan ong fi kai nong dai semua lada ni kumbej no syaka khweng kamu beri ke ju kan le na kaliang jong nonglum khobor haba persyang ban penpoi sya kate ke jaka lalap satangi kitrai ki badangya syong perkhat ngosi ha kate ke jaka penthor ka ba jongki bat perkhat ru ke bakin le ha ka bai dei bat kene ke kam namar wat ki bor district ru kila ai dak order ba om dei ban penuit ya ki jaka rap bat katerge kata jong kinong rap ha bai kren bat kitrai jaka ki bakan thup yau ba ron juice thaba bat ikong melis mary thaba kila penpau ya ke jing sosi halor gene ke jing le jong ki bor sinong ka sinong khweng persya ya ki jaka rap jong ki dag bong ba ki bor sinong ki klem phun la ne ki klem pha jing tho shaki henry ki shuwan penpra be ya ki jaka tre jong ki ka balong tang na ka dau jong ke jing ya kini jaka bat ka sinong mau beri na kaliang jong kiti kitrai jaka kila buru ya jing kentu yos im kahima khairim bat ki longsan ki mansan jong rat yap ngar bakin shimlem ya jing kit kli ban penbej ya kene ke kam ya kene jaka jong kiti ki art legi shnong ki balong pat ke jing pen shitom ya kitrai jaka ha ba yo ban sakhi ha kene ka step lai i bakladon ke jing du nong ka bakrau ya kitrai jaka ki balai bai nong trei ya ki nong trei ha kete ke penthor namar kam dei shu ka sin ka banengkong henrei kala dei ka sin ka balai nak kaliang kejungi kitrai ikwa ba khweng kam sangai no ikene kejing penjot ikene kelengkha kejungi namar ba
ngi kitrai ila dei ya kapor banrap amar ba kini kweng ladangi kitrai ang ila tre ru kion penjot borbor la laisen ya menta te la ka kweng kwa pano yang kitrai terus bakran na kabasay te ngilay kitrai ngimtip kadai siya mobri na kadai siya kweng na lada pisutu ba kadai siya kweng ro sa pentip pat sa yakren say ba mobri te lada pila kenduk berarliang ki memla te kalong ba setenat ini mah na kaliang jungi kitrai ngiyo jintip ba mentak step lakno kapor news teng na nyutam kinsawan ki trasnong jong kweng kun pempra ikini kelengka ke jungi Kumba kanangut gi adan kita gi berusunong jong akwen. kumba hapok lai pungut entai Kayak gi le dapat putar. syuan kumtu syuan ban pempra Kayak gi beprah. itu setir bangila de pelang Mano pi pen bahar gi hari pentar pi babi kiwan beprah. gede menin ngon pembaham mental on penjot Kene di sin bakat na baon pen prai ni ka katre. kade kesin ke balai nah kaliang jungi kitrai te kitu kinung kweng ki klem ai jing tho la na ki kem wan ong ei ki shuan ban penjot derek bai nah kaliang jungi kitrai ni kerpat yos im kharim bat ki longsan ki mansan bah kin sngolem bat kin pejlem ngatrai kilo ihi aki media la na sosial media bah nyilak keren na kapor sekapor tengah kerpat iki bah kini pejlem amar bah mangi kitrai nyilak sim jing na kapor sekapor umdere bah tang sisin la na arsin ndrei hak bamta kala dei ke balai sin te na kaliang kejungi kitrai ru ong kala dei sekaporep ndrei nyilap pembah na barbor teman kepor kiwan berpenjot ini kelengka kejungi teng kentu yaki balor makin pejlam makin sulam yakini kejeka kejungi